ngi sngongo U Blei na kam tang ni step ko la penyo hangi pat ngi ai ngoro ba U Blei na ka por si ka por dang penyo hangi ya kalat ka lai dot ban shash ko ri ka tin ba ko chang na kam ta ka good news tv ngi ai ku Blei step ye pi baro ha ka kyrteng utrai Jesus Christ ka nongrim jong ka jingpuson ka lyngkot ha ka ni step na la pensyong nongrim na ka jingruai sam ka bashis pa lai ka dekot ka bakat sao Ka Ktien jong U Blei ka ong naba utip ya ka jinglong jongi ukan mau bangi long ka khndo ki parlok ba ye ka jingruai sam ka bashis pa alai ka dei ka bala tho da usim David la anta to ba tho ya ka jingruai ha ka por ba udon ha pedeng ka jingpang ha ki sngi ki ba khaddo jong u hashwa ka jingyap ka sam ka bashis pa alai ka dei ka jingruai ka ba ki ba bun hi ni iet pan puli ya ka U Pastor Andre Crouch ula tho ye ke jingruai na kani ka sam ka bashis pa lai ka ba ki babon nangi ni arwai bha kini ka sngi ka jingruai ka bong bless the Lord O my soul worship his holy name kani ka sam shis pa lai kani ka jingruai ka bo David u ruai ban pinbana ban yaro ye U Blei namar ka jing it ba namar ka jing it ki ba kraw jang o bat ki jing snei jang o ilong ki bom jukut ka min team lani ka phang pedeng jong ka sam chis pa lai ka dei hi ka jing it Blei kani ka sam kani ka jing ruai ka bo David u khot ya la de ha ka bo ong ko mynsiem jonga tu kar khu ya utrai bat baro ka bahanga ya ka kyrteng ba kho chang ko mynsiem jonga tu kar khu ya utrai bat wat klet ka jing le ba jang u baro u ba map ka jing le ba man jong pha baro u ba shna ka jing pang jong pha baro u ba pen im ni ka jing im jong pha na ka jing jat u ba pen phong pan snget ya pha de ki jing la isnei bat ki jing isnei ba jam u David u de u brio u ba lamat shibon ki jing ya ka jing im u lamat ru ka jing la isnei ka jang U Blei u le mat ya ki kam ki ba phalna ka jang U Blei ha ka jing im jang u ba tat hado ki sngi ki ba khatdo u yai khot ba de pen kan mau ya la de ban ker khu bat ban yaro ya utrai na kam ta ki jing le ba jang u But ka basno tanat ya kani ka sam kalong ba u David ha ka jingya lenti jang u yo I ba u sno thuru ya la de ha ka bu ong ha ka de khot ka ba khat saw u tip ya ka jinglong jangi u kan mau bangi long ka khndo u David hang ni upan seriem ya u brio bat ka khndo ka ba u Blei la thau yangi ka I kani ka khndo ka de ka ba u Blei la thau bangin yo ya ka ha ki kijat ki jangi la u brio ni umrat ka khndo hi dala de kam don dor haba pidon kam ban bread khndo haba shnayeng haban wat jakab shanun bread namar shitom ban bread jaka ki brir kim sha bala de yo jaka la don ki ba sha ban pin bread ru phimla ban de yaka kata ka diga dor jonga khndo ka bom don dor nang ta sakawi paga jinglong jonga khndo ka long kamni haba yunu jor ba usyap kamni kumba ni usyap Barkini ki jinglong jong khndo ka kdawru I ka jinglong ka jong ki brio. U David yo I ba U Blei ti utip ya kata. Bangilong ki bom dan dor. Bat bangilong tang ka khndo. Kum ki brio ngilong tang ka khndo ki bom ni ki bom janai. Handre ki badap tang de ka jing tlot bat ki jing duna sudah. Ba U David ba U hit ya la de u yo I ba U long u batlot. U bom biang u bom janai. U baduna hakilyang baro. Ba U Blei baru Blei utip ba ulong tang ka khndo handre pen ban uni U Blei u badap da ke jing it u ye pen pau ye ka jing la isnei jang u ye la ki brio u David u sngo tho na la ka jong ka jing im wat la u la le ye ka pop ka ba pen kthang ka ba pen sngo si U Blei pen ban uni U Blei u badap da ke jing it ka jing la isnei kom ba u kpa u isnei ye la khon u David u ha ka khot ka ba khat lai kum taru u trai u isnei ya kita ki ba syapti yang ya u Blei ong ki khon Israel lang ba prophet Jeremiah khat prahan rio hakmi kum ka do bertha ha ka kti unong thau khio kum ta philong ha ka kti jonga ho ka yeng Israel what happening ki jingduna ki jingtlot uni U Blei jongi u badap de ka jing it ba ba kenrei ka jing isnei u kwa ban yalam ka yangi u kwa ban hikai yangi u kwa ban betin yangi u kwa ban pentengen yangi handre unla ban le kata tang lada in IT purai la ka jong jing im hakikti ki jong u pit Richard u tho ye ka wi ka kot ka bong what God remembers
that we forget. Kai ka ba U Blei ukan mau ka ba mangi ngiklet. Jebab kalong kata bangilong tangga kendo. Kum ki beri ngiklet te bangilong tangga kendo. De namar ta kadau U Blei uim haka jing sarong, uim haka jing thala, uim tangna ka bentaya ladi. Par kwa ban wat ya U Blei. Namar usaitan ulapan matla iki khmat ki bakin mynsiem jongi bat de namar ta kadau ngiyo i baki beriu ki im kumbala thau ya ki da kaksir. Ki im haka jing sarong, ki im haka jing meng, ki im haka jing sngo hangame. Balai baki beriu kim juhun, kim julong konten. Daw kolong namar bakim sngo thu ikini jing shisha bangi long tangga kendo. U Blei ukwa bangin man baha, ukwa bangin biangin bit, ukwa bangin paho pahai, ukwa bangin yomat, ya kata ka jing suk, kaba ula kular ban ayangi, handrekat bangin pat sngo thu, bangi long tangga kendo, unyeng jengai nangi. Kukipar banget, U Blei ukan mau, bau tau ngi deka kendo, baru tipru bangi long tangga kendo. Usiem Solomon ubastad uong, ka jing thala, baro kalong ka jing thala. Solomon usngutu bagi long tangga kendo. Day namar daga daw usngutu baklem U Blei ka jing imhi kan long tang ka jing thala sudah. Kumba ka kendo kam dondor narade tak anda ba unong tau kio un tau bat penwandor ya ka hangta kan kelalong ka kendo ka baremdor. Kum taru ka jing im ka jing kibreo. Wat hapring ki jing telot, wat hapring ki jing duna, wat haki jing bombit ki jing bombiang, wat hapring ki jing bomlong janai jongi haki benta baro andre haba U Blei udon ringkat pat ngi. Haba U Blei udon hapo jongi. Hangta ngin kelalong ki atiar ki bakodor ki jang U Blei. Ki para bengetnya khot yipi hagani step. Ba pinit yalade. Bat banyo i yalade kumba pinong. Khnang bangin snow thu yala ki jing telot. Ngin yo i bangilong ki baduna. Ngin yo i bangilong ki bom janai. Klip mat bangi sngo thu shisha bangi long tang ka kendo hang tangin yo i ya ke jing kerku jang U Blei hang tangin yo i ya ke jing itba ka jang U Blei kumba David yo i bat hang taro ngin nang bandon ya ke mynsiem ko basngo ya uni U Blei uba i janga ba yapi da kata ka jing i ka bom jukot U Blei kerku ya ke ni ke jingpuson ka lyngkot ka ni step nagam ta ka buram jang amen nginya doai ni aingu ya me atrai namar kini Ka Ktien jome ke bab penken mau ini hagani ke step bangi long tang ka kendo ke badon hapring shibun ke jing telot ka kendo ke badap tang ke jing duna ke jing bom jana ke jing bom long janai haki liang ki benta baro bat kum bamela keren leng ba ujar maya kum ke dober tha ka ktiu nong thau kio kum taru ki long ke ying Israel iarap namar kata U Blei nakam ta jing im ga jong iwei ki bangai bangin sngo thu bangi telot dala di hingin namla bandai em mela kren shai ka bameong klem manga phimla bandai em namar ni long tang ka kendau hikai namar kata baleng bangin ke jing pusan leng bangin ke jing mau ngin nang ban yai sno hame batang hame hi namar haba medon hakaliang jongi nila long lupa kinong job yalam mametrai ngile mani ka sngi rengkat bat kani Ka Ktien ke jame bahkan dia jaka haki dokno jongi haga kyrteng U Jisu ni duai amen U Blei kerku ni laparo kat 6 minit amen